khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Wankit Kupar Kharumnuid un sa ïoh ban mihkhmat ban ïakhun kum u kyrtong shimet na ka Nongthymmai constituency ha ka election kaban long ha u snem 2023. Une u samla rangbah u la ïoh ban ïakhun ruh ïa ka shuki MDC ha u snem 2018. Hynrei u khlem shah jied bad ha u snem 2023 u la rai ba un ïakhun ruh ïa ka shuki MLA. Ka jingthmu jong u ban ïakhun ïa ka shuki MLA ka dei ba un pynbiang ïa ki paidbah ka constituency ha ka liang ka koit ka khiah, da kaba u ong ka koit ka khiah ka long ka spah bah ha ka jingim jong ngi ki briew. Kane ka rai ka jong u ka dei hadien ba u la ïohi ïa ka jingduna ha ka rukom treikam ha ka liang ka koit ka khiah hapoh ka jylla bad ha ka constituency jong u. Da kaba u la kular ba lada ki paidbah ka constituency jong u kin ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta jong u, kaba nyngkong ka long ba un pynbiang ïa ki ha ka liang ka koit ka khiah. U Bah Wankit Kupar u la ong ruh ba ki paidbah kim dei shuh ban leh kum ha ki por ba mynshuwa ban long kum ki nongkhrong da kaba shu pan pisa na ki kyrtong ba kin vote ïa ki. Hynrei ki dei ban shim noh da kawei pat ka lynti da kaba ki dei ban don kata ka mynsiem ban pynjop ïa ki kyrtong jong ki, da kaba dawa ïa ki ha kano kano ka bynta ban long ka jingmyntoi ha ka imlang ka sahlang. Ka kyrteng jong nga nga dei u Bah Wankit Kupar Kharumnuid bad nga shong nga sah ha Nongthymmai Shillong. Te nga kwah ban pyntip bad pynithuh ïa ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai ïa ba ha kane ka election 2023 nga mut mihkhmat biang kum uta u kyrteng kyrtong riew shimet u independent candidate ka. Te kumba mynla MDC ruh nga la ïeng hi mynla 2009. Te nga la ïeng hi, te ka por mynla MDC ka jong ka u snem 2009 na kane ka constituency hi. Te kum ha kata ka liang ki kam ki jam hi ruh nga kum nga ha nga dei shimet nga long nga ba nga ïohsngew mynta bun ïa ki media ki ruh ki ong ïa nga ba nga shu ïohi ka media ki bun ba, oh, ba shu ïathung sop sop ïa sop sop. Te kum nga ka nga dei fresh ha kane ka liang jong kane ka kyrdan, no, MLA. Lehse ki paidbah ki ïohi ïa nga kum uta sha u kpa ka ïing kan. Te ngam tip mo ka haduh katno kata ka state jong ngi ka poi kan. Namar nga ïohi mynta ba hap jang haduh ba jang ka. Trai haduh ki employees, ki dawai, ki school, ki baroh, ki development, trai hap jang from root. Namar ngi peit ngi mynta ruh ki surok tang shi bnai shi taïew la kumjuh biang. Ka light shi taïew me light hadien tu la lit street light la pat da. Te nga peit nga ngi trai hap jang from root. Te ba jang from root pat te trai hap peit sha ïa kata ka economy jong ka state kan, ka revenue ma. Te da la i kata ka revenue ta ka por ngi kan ngi lah kan ban sdang kan ka kam kumno ba ngin pynkiew kan ïa kata ka state. Ngim focus pat ïa katu. Te da kata kum nga ruh namar balei nga la i ki paralok ki bahaïing ba sem ki marjan marpar. Nga i katno ngut ba kim lah namar balei ba ka sorkar hi kam provide da ïa kita ki facilities. Te da kata kum nga hi namar nga nang dei fresh bad ma nga ruh nga ka dei ka sienjam ba nyngkong eh ka jong nga. Hangne te ngam tip ïa kita kiwei kiwei thong lehse nga lah ban poi tangba main thing ngan focus beit kane ka san snem lada ki hynmen ki para hi ki ai lad ïa nga ba ngan focus beit tang ïa ka koit ka khiah bad lada nga lah sha te ïa buh jingduwai lang ei ïa nga khnang ba ka jingduwai hi ka jong pisa hi kan pyni sha kan kata ka lynti kaba dei sha ban ïaid ma. Kata hi kan ka nga te ngam i re ïa no ïa no namar ngi te ngi long para briew. Hynrei nga pat ngam kwah re ba ki hynmen ki hoi ki mei ki pa jong ngi ki la bit ha kane ka 1000 2000 man ka san snem. Te ki la ngi la long kum kita ki nongkhrong. Te ai kane ka pateng ka jong ngi pat ngim dei shuh kan ba ngin khrong ba ngin bit ïa i 500 1000. Hynrei ngin sdang noh thymmai bad kan don kan ka changes te trai don bok kata ka changes kata ka jingkylla trai ka system hi kan trai kan skala man sdang na nga kan. Te kumba nga jingtrei jong nga te nga dei tang u nongbylla. Te kum nongbylla hi ba nga trei kumto pat te long ïa don ki paralok ba bylla lang. Te nga i pat kata ka jingbylla hi jong nga pat kata kan nga i uwei u paralok jong nga pang ta. Te da la pang pat ban da leit sha hospital um don ban kata ka pisa de ban ong ban leit dawai, leit sha dawai na hospital ma. Te da leit shim mynta ym don, da hap phone ïa kita ïa mama ne uei ba lah ban support kan kata ka pisa ban ïa hospital. Tang ba da la phone kita pat switch off kine kita, te uta paralok nga pat ha ka jing lehse ka bym biang na ïing na sem dei hap shu rah noh sha ïing kan. Da la rah sha ïing pat te tang katto katne pat shu bna noh ba la khrah te. Te kato kan ka pynpoi sha nga sha kane ba ngi para ma ngi, ngi nang rit pat te. Ngi nang rit pat. Ka Meghalaya ni ka nang rit. Te ba ngim lah ban ïarap iwei iwei. Te katno kan ka jingktah dei kum ban peit kan ïa uta hi kan mo. Ei ka pisa pat te nga pyrkhat kane kam dei tang ba mynta. Kane ka pisa te ka la naduh ka mynshuwa men, ei, ki men ki ba ïeit ki, ei jong ngi, ka pisa ka la ïa naduh kane ka generation kaba mynshuwa hi. Tang ba da pyrkhat ka mynta ruh kam sngewpher namar balei ka la ïa naduh mynshuwa kan. Te ba ngi pat ngi dei ban shai noh mynta ba ngim dei shuh te ba ngin long noh ta nongkhrong te. Hynrei ki paidbah hi kan ki dei ban sngewthuh lada ki kwah, ki ngi kwah, ngi kwah kita kan ki ban biang ki skul, ban biang ki dawai da shen ki ka kam ka jam. Te ba ngi paidbah pat ha kane ka 5 snem ngi, ki pynthame noh ngi ha ka pisa, ngi bit noh ki 1000, 2000. Hynrei lada ki paidbah hi ki shai ban ïa noh kine kita hi pynbiang ïa ngi kita kan ki dawai, ki doktor, ki ei, ki skul. Pynbiang kum kitu ki BPL, namar ki bun ki nongïing kum ki BPL ki bun ki bym dei hok ban ïoh. Te ba ki ïoh pat da ki bym dei hok te ki BPL, APL tu. Te ki paidbah ruh kum kitu ruh ba kin ïa pan kin ïa ei ruh kim ïa pan kim ïa khmih. Hynrei ki i ba mynta ha kata ka lang ka pisa pat ki klet noh te. Da ka daw. Hynrei nga peit nga mynta te ki briew ki la kham shai. Te shaphang ka liang kata kaei te nga kyrmen hi ba ki briew ki nang shai shuh shuh mo khamtam. Te bad to kan don noh kan kata ka changes ne ka jingkylla mo ha kane ka generation mynta. Kum kata ka jingthmu hi ka jong nga kawei ka dei ba ka jingthmu te kaba bun hi namar nga i ba kine ki mynshuwa ki nongmihkhmat ki jong ngi hi ki kren ki bun kita ka jingthmu ka jingei dei. Te ba long da la poi pat kata ka por kata ka jingjop jong ki pat ki klet noh kane kata ka jingthmu dei. Te da ka dang nga pat kum kane ka mawjam ba nga shim nga mynta ka dei ka mawjam ka long ka jinglong rangbah hi ka jong nga. Te kum ka jinglong rangbah hi ka jong nga ba nga la pyrkhat ba nga puson ha ba mynta lada ki paidbah hi jong katei ka constituency ki men ki para jong nga lada ki i shai ïa nga uta kum u kpa ka ïing bad nga kular bad ïa ki ba ha kane ka 5 snem lada nga ki ai nga kum kata ba ngan pynïaid ïa ka ïing ka sem ngan pynbiang beit tang ïa kata kawei ka dei ka koit ka khiah. Namar ka koit ka khiah ka dei kawei te, ym don spah, ym don phew, ym don jingnang jingstad, ka dei tang kawei ka koit ka khiah. Te ha kane hi ka jingwan jong nga hangne ba ngan pyntip sha phi baroh ba ha kane ka 5 snem lada ki paidbah hi ki ailad ïa nga ha kane ka kynti ngan ïaleh beit katba nga lah ban pynbiang beit ïa ka koit ka khiah. Namar ba ngim pat biang na dong sha dong namar ba ngi nang duna lut baroh ban peit ïa kata ka jingpang kaba khlieh ne ka shadem ne ka kidney ne ka dei katei baroh ka jingpang ngi nang duna lut mo. Te da ka daw kum nga ruh balei nga dei tang u nongbylla. Te ba nga ruh lashai lashisngi la trai da pang ruh trai hap poi sha ka hospital sorkar hi. Te ba ka sorkar hi pat kam biang kita te shaei kan ngan nga ne kiwei kiwei ki men ki pa jong nga kin poi. Namar ba kum ka state jong ngi ngi bun ha kine ki BPL bad ki bun ha kine ki bym lah ban kyrshan la lade. Te lada ka sorkar pat kam pyrkhat ïa kata ka liang te shano kan poi dei ka lawei jong ngi namar ka koit ka khiah hi dei ka nyngkong duh ha nga kan nga peit ba puson ba namar kumba phi i hi ba mynta ruh ki bun kiba kren shaphang kata sha border issue ba siat kita ki Assam i dei to la jia kata naduh mynshuwa hi duh mynta. Te ba ka sorkar pat ba pynïap ïa ngi pat naduh mynshuwa 50 snem haduh mynta namar ngim pat biang da kiei kiei ki facilities jong ka hospital. Te bun na da pyrkhat ïa kita lei kiba duh noh namar balei ba kim biang ka hospital ka facilities ha hospital ne ki doktor ki dawai.